Ha ka 13 tarik u Nailar, ki longkpa ki longkmie ka parish Rangblang ki la pynlong ïa ka retreat ba shitrhem ha kaba la sdang da ka jingduwai ba kyrpang na ka bynta kane ka jingthmu da u Reverend Father Sylvester Nongsiej. Ki phang ba u Reverend Father Nongsiej u la kren bad batai ha ki longkpa longkmie ki long ka jingpynkhiah mynsiem, ka jingim Khristan bad ka jingim ki riewkhuid. Ki paid riewngeit kiba la wan sha kane ka retreat ki la ïoh shibun ki jinghikai bad ki jingtip shaphang ki jinghikai jong ka balang ban long ki longkmie ki longkpa kiba dap da ka jingïeit ïa la ka ïing ka sem bad ïa la ki khun ki kti. La ban jur ruh ïa ka bynta jong ki kmie ki kpa ban tei ïa la ka ïing bad ban saiñdur ïa la ki khun ki kti, namar dei na ki rympei ïing Khristan ba riewblei ki mih ki riewkhuid ha ka balang ha kylleng ka pyrthei. La pynkut ïa kane ka sngi da ka Mass bakhuid ba ki la ïashim bynta da ka jingriewblei. Reverend Father Edmund Lakra, Parish Priest, u la ai ka jingkyrkhu pynwai. Nongteng jong ka jingpynïaid ïa u bynriew baroh, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Lyngba jong u kynhun ki angel da kane ka burom jong ngi, da kmen na khmat jong ngi shi junom, to ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïaroh ïa ka bakhraw jong me, da jingrwai ka. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ka kmie ki khun. Na ka bynta ka kmie ki khun. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ki khun ki kti jong nga. Na ka bynta ki khun ki kti jong nga. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ka masi kaba la long. Masi kaba la long. Nga ainguh ïa me ko Blei. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta jingkoit jingkhiah. Na ka bynta jingkoit jingkhiah. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta ka bam ka sah. Nga ainguh ïa me ko Blei. Na ka bynta jingkmen Khristan. Ngan ïeit ïa me. Ngan sngewnguh ïa me. Ngan ïaineh ïa me. Ban shakri ïa la ka ïing. Ko Trai, to plie khmat jong ka dohnud jong nga. Da i long ba briew bad ïeit. He who is humble loses nothing. They always loving others. Uta u briew, uta u briew ba sngewrit, uta u briew ba bha mynsiem, uta u briew ba sngewrit, ba bha mynsiem. Baroh ki ïeit u. Ïaroh ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Jisu. Jisu ba duwai, duwai bakhuid. Ko Trai, atiar jong ka jingsuk jong me, atiar jong ka jingïeit jong me, atiar jong ka jingkmen jong me, atiar jong ka jingkhraw jong me, atiar jong ka jingaiei jong me. Don Mari bakhuid u ong, nyngkong eh, pynsngewbha ïa U Blei. Try to please God. Pynsngewbha ïa U Blei. Ïa ka jingmut U Blei. Phi la ïaishah ïa ka jingkhriat ïa ka slap, bad phi la lah ban shong ban sngap ïa ka jingkren kaba thiang jong u Father Sil. Khublei shibun Father Sil. Ngam kwah ban ïathuh khadar, namar ba ngi la ïakynduh kum ki khynnah. Nga la ïathuh ïa u Father naduh ba u la pynleh kum u seminary ha Saint Paul Seminary. Bad nga dei ban ong da ka mynsiem kaba sngewrit nga la ïoh lad ban sumar ïa ki ha kata ka por ha Saint Paul Seminary ha ka snem 83, ter ter 86. Te ngan ïathuh bha ïa u Father kum u khynnah ba tip sngi. Mynta u long Father ba tip sngi. Mo.